Ka jing pluding mentakas ngi nyu tarik benai balai arhajar pusau kalau long ke isir khai bha kabla ji ha ka shnong kse ko long west ke hill district ki paj ba shnong haringkat ki khna school bat kat ki bala ban yu i ke te ki jingjia kleyo ban yami ha ka te ka jaka ba plu ke te ke ding na ka banta ban pinlip ya ke te ke ding ndrei kim la ban le i namar ke jingjia kala ji ha ka por khat ar bje no phai sngi namar ka jing shit plat jong ke sngi kumju ru ba ka jing khlan jong ke er ndrei ki katu kat ni pede ki liarap ban them ling ba ki tnading kum juru ban the da ka ki nong song snong ki balayu i ya ka ni ka jing sedang jo ka ni ka jing pluding ki ong ba kala sedang lagi benta ba hakli e jong ka pung pamphanai bat ndrei kim te pede mano balale ya ka ni ka kam ki katu kat ni ki breu ki basong basa hajan jong ka te ka jing plu jong ka te ka ding ki pen pau ka jing sngo benyo ba ki ong baling ba ka jing le jong ki katu ka ne ki breu ki bom don ka jing itip lam klapen ma sibun ya ki te ki breu ki besong basa a ki te ki jaka hendrei ki sumaham bar ki la ong bala da dei balap ya ki bokum ki ni ki breu la dei ban ai da ka bating e na preng suai na chit dang er bahad de lap inu bru ban thang dai nya de ben set patok chi jingem Sio, siapa nak berit-berit? Kawang. Dalap iman thang dai nya de ben set patok chi jing em cham ham kum noi ne. Chan chung bru la chan plu bat chung bro. Oh, là anh lụt khách. Ap jing ma cái này ying skum bạch, bukum gini. Bro ru boleh khama kor bha. Vì thang ding por preng sngi kum ne tum long. War kono kono ko por julong men thang ding. Oh, là sep ai lut. Kse ru bahe bahe lại. Kem ding lut sidu sejrong. Kat balang lah persyang man yarap hendrei namar bagadai ke por steng sngi badang leer badang shit ha kumtang imla ban le ye ngim numnut bentur ya gedeng baka shit palat nut bentur hajan le wala katarung ne persyang man yarap daga bangi the daga kumjuru la daga bangi penyap daga bangi tham bagi lungmu ding Chani phwa tao tenakan na jur atau siliang deh. Hakriar chung seperti bahasa. Oh, ada benai deh nu bro. Ada bulap nah. Baik tau deh chung sem.